te kumno ka Baibl ko ang sipang ka kren biria te ngaru mesyang ngasat kren biria ngasat kren kai ngasat kren thala ngasat kren sniew andai nadu ka bang latip ngam ju kren shuh namal kene daw hang ne ka Baibl ko ang what I uno unsukore pida ka kitin thala namal kene ka banta kini ki ke jing taru blai ka wan haki khun ka jing bom ko ngu te hane ka ong ba wat ai ba uno unsukore ngi da kitin thala namal kene ka daw la ngi yaj bar kitu ki breu ki basat kren sniew ki basat kren kai kren biria kren thok kren skor kitu ki breu ki basat kren te ngin kalalong kumaki hendai ngim dai ban sha syukur ngi lane wat ai ba un syukur ngi da mano namal kene daw ngi hapan antat lane hapan sumari lade ngim dai ben bot neki namal kene daw ka Bible ko ong lane ka maham hang ni pat ko ong kumne namal ka jing posneu ka wanda ka ba pun kam pat ka jing sawa ba bij da ka ba pun kitin te la rangi bun kitin spang kene ki ba thala ne ki ba sniew lane ki kren bla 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 ko ba ka Bible ko ong hynrei Baibl ko ong yung ilong tangki babi na marang kene daw ihapan sngewtu ihapan kren ya kaba day laning ihapan kren ya kaba shisha laning ihapan kren ya kaba don kam kaba ka Baibl ko ong te hangneru ko ong biang kumne hynrei kita ki ba mido na ka sintur ki mi na ka donut kita te ki pentengi te upreu te hangning suthu ba ki bangi kren kita kilong ki ba pentengit yang ngihi pentengit ya upreu te ngi hapan antat ngi hapan sumar ya lau jong utelik shwa bangin kren dan ngi kren katkum ka mon jong play dan katkum ba ktin jong play te manu bakha hanai dan ngi kren ya ki ba sniew ublei khang amdai banga khang manga te hangning hapan suthu te hanai pat ko angumne hynrei ngong hapi ya ka tin thala baro kiba kibreu kin kren kini ai jingkren chapangata haka si ka jingbishar te hane suthu ba ublai sa ai ka jingbishar hangi ladangi kren kita kitin thala kitin kiba kren kita hi ublai sa bishar ngi ha kita ka si jingbishar te namar ne ka daw ladangi kren hi hapat kren ya ka badai kumba ka Bible ko ong lane kumba ublai u hikai lane u yathu te omdai bang yathu manga kini shulong te na ka Bible te hapa suthu te hame par ko ang biang kumne lemne ke jing jili lemne ke jing kren beach lemne ke jing kren biri ki bombet ken hynrei khamtam ka ba aingu te haneng suthu ba ke jing kren beach ke jing kren biri kam de yangi bangin kren lane bangin le namar balai hawaj ublai usha ban kren biri kumba u elija u kren biri ha to ka por ba kadon ke jingele bar kito kinong mane blai thau hynrei ngi pat ngi hapan antat namar lagi kren biria kan penlong kam kai no yangi lane langi biria kan penlong no ka jabeng jongi ban pen sngewtynnad ka do lane ban pen sngewtynnad haki kiba ken jado hynrei ban penlut po pra ka tin jong blai lane ban wat yu blai lane ban pulei tin jong blai kam sngewtynnad shuh lane kam nep shuh ka jabeng ladangi pen biria lane ngi kren biria ngi kren kam kai ngi kren thala namar kene kadaw ngi haban kiar ya kene kiba long kumne namar kene kadaw ngi haban sothu namar ladangi penlut po tang hakini ki jing biri tang hakini ki jing kren kai tang hakini ki jing kren thala hynrei bat ka kten jong ublai pat ngim don por te kane ru kalong kaba sniew namar kene kadaw ngi haban sothu amdai banga khang hynrei hakita ki ba sothu kin sothu namar kene kadaw ladangi kren biri than kamlong katkum ka Bible amdai banga ong manga namar kakta ya ka jinglong ka jingede jungi badu blai ka jinga jan jungi badu blai namar ngi pelut por kiba peso phai ka do ya khmat jungi haba kum hakini ki por kiba menta ngi don ka por ban pelut bat kini ki jing biria bat ki kiba ki breu ki penmi ki kren hynrei badu blai pat ngim don por shuh lane ngim sngewtynnad shuh namar kene daw kakta lane namar kene daw kamlong larangi pen biria lane langi kren biria lane ngi penut por hakini ki kiba long tang sipor kiba penhun ya ka do hynrei ya ka mensempat lane ya ka jingete padu ya baru play pat em lane ka jingtip sipang play pat em sipang kten jong play pat em namar kene daw ru ngi hapan sumar lane hapan sotho ya kini
bat hang ne pat ko ong kumne ki boman ki kren thala yak teng jo blei ki boman kila ban kren ru yang i hynrei ngim dai ban sngap yaki hynrei ban sngap yau blei amar kene kadau ni hapal so thu hang ne pat ko ong kumne ki ba klem ya i yaki kenja ki ba klem map ki ba kren sier ki ba bom sotnyo ki ba runar ki bom ya i yak ba pha te kine ki breu ki kren kat ka ba ki mon hynrei ngim dai ban but yaki nginam dai ban but yaki hynrei ngin kiar amar kene kadau ni hapal so thu simet te hang ne pat ko ong kumne ngine puli hang ne khna bangin so thu hane ko ong kumne namar da ka ba kren ya ki tin ba at sorong ka jing bit thala kia riam pa ya ka jing kwah brai ka do da ka jing le nuti ya kita ki ba dang ya phet yap no na kita ki ba em ha ka jing ya sakma te kine ki jing kren biria ki jing kren thala kine ki long ki jing kwah brai jong ka do lene jong ki khmat lene jong ki skor ha bang sangapi ki jing berniel lene ki jing biria kamkai namar kene ka daw lalangi sangap ya ketin jong blai pat ka basisha kam pediang shuh ke skor namar blai ngila mlien hakini ki ba thala ki ba long tang sipor namar kene ka daw ru ka kata ya ka jing dei jongi padu blai hynrei ya kene ru ing hapa so tho simet hawat ngila ban pej yaki hynrei om sya ka ba palat namar ka yalam yangi sya ka ba bom sutana shuh pat ka ketin jong blai lane don spor shuh ban pynleit bal ketin jong blai lane ban wat jo blai lane ban sngap ketin jong blai lane ban puli ketin jong blai namar kene ka daw ru ka syong hangi bang so thu ya kene te atrai ngi so thu hang ne te hang ne ru ko ong kumne hakmi phi baro phila yu i ya kata balai phi kala thala baro phar te habang yu i baki breu ki kren thala habaki breu ki kren biria habaki breu ki pen biria ya phi yangi hynrei nginam dai ban bot yaki lane nginam dai ban sngap yaki lane nginam dai ban pynleit haki namar balai i hapan pynleit bat ka kten jong blai namar ladangin pynleit haki ha ka bakut kan poi sei tip shuh ya ka basisha lane nginam don por shuh ban wat yo blai lane nginam don por shuh bat sngap kten jong blai lane nginam don por shuh ban play kten jong blai nginam don por shuh lane kan ka japing jongi kan snyo kam sotana shuh ban sngap kten jong blai lane ban wat yo blai lane ban sngap kten jong blai lane ban ngi kten jong blai namar kene daw ka kata yangi ladangi long lane gi kren biria lane ile biria hynrei hapan le hynrei om sek ba palat ila ban le kumale u elija hynrei om sek ba palat hang ne pat kong kumne namar hang ne kordet yaki namar kia sakamano nanga ong ka Baibl kila sakamano naga kten jong blai namar kim ngej ka jing jot yaki namar kila yele percaya nga ong blai u blai lo suspa yaki penban ki kren lam ler yanga namar kene kadaw ni hapa so thu pa u blai lo suspa yangi hynrei ngi pat ki kren lam ler ya blai namar kene kadaw ni hapan so thu bangim dei shuh ban long kumta hang ne pat ko ong piang kumne namar hang ne ko ong naba na ki kten jong me un ban ksan ya me bat ka kten jong me un pen rem ya me namar kene kadaw kano ka kten ka bangi kren lane kano kten ka bangi ong da kata hi blai un pen ksan yangi lane un pen rem yangi ha kasni ka jingishisha namar kene kadaw tharai ngi so thu te prolog kene ke tangka video ting sa siapa sarwe pat ki video aku ekapor ku blesi bunde pi di page kene ka video